Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong banalari kongwar kabalong kakertong jong kaseng UDP host nem arajar pra bat host nem arajar khatlai menta kasngi ka artari ubana rempang arajar arpulai kalalit ban penyaso bat kaseng National People's Party ha kabala pediang buram yakado National Vice President jong kaseng ubalong ru usumbut menteri rangba jong kajelna uba Preston Tensong ha ka jingidon lang kin nong lambat kin nong kershan jong kakong banalari ha bakren ha kini kasngi na kalyang jong kakong banalari kalayaro bat ai kublei ya usumbut menteri rangba ubadale ya shibon ki kam na kabenta ban penmentoy ya ki breu ka thain pen ursla bat lingba kani kala rai ban penyaso bat kershan pura ya kaseng NPP shushu kakong banalari kala penpau baka jingmi jongka na kaseng UDP kadai na ka daw shimet bat karai ban penyaso bat kaseng NPP kadai lingba ka jingas ngoto jingmut bat kinong kershan jongka haba ai jingkren na kini kasngi na kalyang jong sumbut menteri rangba ba Preston Tensong ula ai kublei ya kakong banalari kabala treshitom na kabenta ban let pensngoto ikipaj ba halor ko nongrim jong kaseng wala kampat rung haka party ru Henry ka tradep ya ka kam bat hagani ka sngi na kalyang jong ba Preston Tensong ula kinturu ikinong tray jong ka seng ban ya tray shitom kanang ban yo ya ka jingjam bat ru ban yo ya ka single majority ka ban pensuk ban yalam ya ka sarkar bat ru an la ban le ya shibon ki kam ngadap da jing keben sisha mga yo ban don ringkat hagani ka seng ka jong phi ka seng NPP bat ngayo ihi baka seng NPP ru kadai kas baro shikatu ngadon haka UDP adu arah japra ngala tray na kapita ka party haka tika constituency ke jong na di ngala ya ru ya ke election popor ho arah japra bat ho arah jap khat lai ru ngala ya ka MLA election ursha in sermoy beran ni di ngala sarem no di hadin nang tu pade ngan ong yepi ba awang aja khat pra pade na kum kanong tray party jong ka party UDP dengila hapan penyeng candidate bai thabanga ngap tre shu ban yele election dengila yo ye ba shooting neru shooting napon osla te ka tokor ila yeng na ka UDP di hadin nang ta pade pin sa ong hi bele banga ngawan poi sha kan party jong ki ke NPP de kalong ba Idon Presiden Rangba ni Dr. Don Gopal Roy ibabaro PE thu ni i dang don mai i ke kom tray ke jongi ni kinong tray jong ka party hapo pun uslang i ya sultana adu kata de hadien pada nang tu da im don chu lawan pada de giwek batmai kinong kit kam jong ka party ka state tingan na ka daw shimet i ke jonga alami no nakapati UDP mentions na de hadin ang tupat ngaklem ngaklem ong bangan penyaso sa ke NPP hakat kapur ka bangan design nakapati ngakum ka businessman ngala atre hino lakakam ka lajong hi nrei kipad pa songa pade kinong kersan songa ki bangala don sa katika ponosla kibon ba mo nilaya long baar bet habayan le at isa haman ki election kersan majong ki bangala it ki bangala sania kabakiru kila it kila sania yang kum kanong yalam ka jongki tingamla ban syusyong klikti kum tu ban syuong mai pile chowe lekat shaba piman nrei nga pet pede ya ka ka ba isa mo itrei nakabanta ka dong kathan punuslahi baro ko bay ilale hapalat siya hakar liang karoy ka pa hakar liang nabaro kiliang hi ladai ubay siya lale haya ka dong kathan joni baro ko bay di ngaladon lupa ka mensiem ka banno bay magipad ba kibakersyan iya nga bangin yan no lang banya kersyan no ya isa hakani ka kaniti katahi kajing pansay jong ang takasni habang arong hakan ni kaseng ka jong pi tinga ay kubleru ya baro okot kiniki bayale na kani kaseng NPP mo kila ade ki kartong ki bayale ki ban habya trish tom banya job hi man kanti de don bok nga ay kajing kit bok kit ruyang ki baro okot baro okot ka steady bagin yo kajing job mo baka NPP kan job don burom bat kan yo
ia ka sorkar mo akan dikakenti ke banwan ru kumju